Nakamenta ka Good News TV, ay kablay pi baro hakakateng kabatiang tam kajong try benong panim jengi u Jesus Christ. Ngai ngo ay ublay ubalay lam yangi hakani kajing silok lang mana ka step kabalong kajing kerku ya kajing im jengi kabak kanyamasim. Ban ngai ngo ublay banginang yo ya kani kapor kapalat lut. Ban pensngo ya kaktin kajong blay mana ka step. Tu blame kerku ingi habang syak skor ye kaktin kabakhu kejong u ka phang pedeng jong ka jingpuson hakani ka step na kaktin jong blay kalong what shifting na bangan le isne bala pensyang rim ya kani ka jingkren na kabaar ki Samuel lenong ka bakhandai pat katkot ka banyo kaktin jong blay ka ong but u David ula ong hau wat shifting na bangan le isne ken yame shisha nakabenta u Jonathan ukpa jong me bangan aino pat hame ya ka khendo baro ka jong usol ukpa jong me bat menyo ban bam kpu hagame jonga hala kasngi kene galong ka tin jublay ublay ungerku ya ka jing puli bat ka jing sha skor haba umepi boshet uladap sansnem karta ukpa jong u Jonathan bat uparat jong u usol ubalong usim jong ke Israel kila syak penyap haki Filistia kalong ke kubor ke basngausi haba la yosngau ya kata ke jingyap jong ukpa jong Jonathan bat u Jonathan rukumju bat kani kanong sumar lani takabapet kabakmi ya umepi boshet kala pendap ya ka da kajing sngo syayong nganle kumno ya uni ukhun Jonathan ukpa jong u Jonathan wal khala bat uparat jong uru usol ulayap bat menta sa uni ukhun Jonathan menta ki Filistia kinsawan manwa ban thwet yu kala penling penpisa ya kani kanong sumar bat amsimla yathu satya hakaktin joblay saphang kakmi jong uni umepi boshet lesi kataru kalayam leni kamdon shu bat kalahap hakakti jong kanong sumar jong uni umepi boshet bat kumtan na katakasnong kalami ban rakno ya umepi boshet kat sabapoy laong ba umepi boshet hatukpor unang dap dang sansnam karta bat kala ra yu bat kala ba hakit terpeng gejongka halenti lenti kabakaya ringkat bat kajing septing takaba phet yap na kata kajing bet thong jong kita ki Filistia ban penyap ya umepi boshet ong kaktin jong blay kumnu kalau kumpenhap ya uni umepi boshet na kata kajing ra joka lesi na kakti joka kabakara lani na kata kamet joka bakaba yu laong bang meni pibushet ulahap simlaya thu satya uhap hakano kabenta lakalong hakakharai lakalong hakano kuno katlio lani haki jakamau lani hakano kuno jaka hande ka jinghap kalong kabajur hadu kata-kata kat hadu baki kejat jang u kila kedia bat habakala ra kala pet iki kejat u kila kedia baru atli kejat laong gaktin jo boleh uni ukun umepi boshet ula sulong deko baro kisngi kirta kejong u bat haba kalang ya lenti nang ta ka perkhat kini ke balawan jia ke balawan hap ha kani ka yeng kesem bat hakalong yang jong umepi boshet nong shun kilawan wa u bat gelebek ketong u bat menta uni ula deko ki kejat bat kumta kala phet bat kala poi hakawe ke nong rit ya ka bagila khot ka lo debar kani ka tin lo debar ka bamut kajaka kabam saiso kajaka kabam don jing mentoy ruem bat kajakaru kabakenja bat kala poisong poisa ha kata kajaka ha kani kajaka kala julek benri ban penri ya uni umepi boshet kalong kajing yesam kabasngosen hadu kata-kata na lol bakahaban ri nang ta kahaban pek ban sumar ya uni ukun jang u Jonathan u belatko ki kijat bat kalong ka jingkit kli ke jong kani kanong sumar kahapan kit kli yau ni umepi boshet namar ba kupa jong ulayap bat amdan chu ba sumar u
Habau David ulakiu haka ke jinglong sim. Namar bu ya ja thoin hadu kata-kata bat u Jonathan. Bat ulakli perthau. Ladang don manu naga ying jong usol. Naga ying jong u Jonathan ki berang sa. Ki balang marjan lali ki balang close pa bat u Jonathan bat usol. Bat habula keli ya ki menteri kumta uwe hadin uwe pat. Balai tu the way na kita kisyakri jong u bakateng usiba. Uang bala don uwe ukon jong u Jonathan. Bat utaru ubat ko kakejat. Udang im. Bat udang sa hakata kawai ka nongrit. Bat lesi ngalaman tarai bakadai ka Lodebar. Bat kumta usol. Bat kumta u David. Daka ba kloy uloong ya usiba. Tu le xiao ya uta u Mephibosheth. Banga kwa ban le isne ya u. Bat kumta usiba. Ulalait ban khot ya u Mephibosheth. Ban wan hakajin khot yang usim David. Kanong sumar bat unip Mephibosheth. Kila septing yang kei kidi kabanja. Mentang ila ri hakani ke jaka halu debar. Mental lawan khot no yangi. Banyak kendu bat usim. Yang hang ni telakut ke jing im. Hang ni nama lapak tuet, lapak wat yangi. Hang ni tingin sakut no. Henry poi perkat. Baga jing isnai. Kadang tu haka jing im jong u. U David ongkak tinja play. Latmu ban le isnai ya u. Kamen sim u David. Ubadap da ka jing sngo san bat umam kwa ban penihar keput lane ban le halor jong khun jong u Jonathan. Kata ka jing ka jong u ya u Jonathan. Kadang pur bat kadang yai tu haduk ki khun ki kti jong u Jonathan. Bat u kwa ban le bha ya u. Bat haba u Mephibosheth ulapoi hakmat jong usim David. Ula dem ngon haki kijat jong u bat uloong. Ngalong ayu haba mekmi yanga. Ngalong tang uksau ubayap. Bat kata kalong kajik penrit ke jong u Mephibosheth hakmat jong usim David. O ngalong kum uksau ubayap. Bat ngamlong Yesu. Bat ula penrem yaladi. Bat ngamantoy Yesu. Henry David uloong. Men bam hakami jonga. Bat men ino ya ka Lodebar. Bat ngan ai bat ru hame ya ka kendo ya ka bau kpa jong me uldon ka benta hapo jong ka. Bat kata kalong ka jing krau jong ka mensim jong u David. Ke ka jing hikai ke bangi yo nakani ka jing dia bat nakani ka ktin ke jong blai. Ka jing hikai ke bangi yo nakani ka ktin ke jong blai kalong. Bamangi ngidon usim halor gisim ubalong u Jesu Christ bautrai. Ubab sngolam ya ki bapat dok nun. Ubas sngolam ya ki balasak kantai. Ubas sngolam ya ki balasak leben. Ubas sngolam ya ki priu ki bamdon jingkermen syuk. Ubam penrem yano habangi bakala. Uklipat yangi buat umap no ya ki jingklot jengi barok. Ubam mon bakawiru kamen sim kan jat no. Ribu kuat babaro nginyo ya ka jing im ke babam jukut. Kakot yangi hakadi ke step. Ban mi no nang tanah po Lodebar. Kajaka ka bam saiso. Kajaka ka bam mentoy. Kajaka ka bakenja. Ban mi nakata ka Lodebar. Ban lej. Ban eshem ban ukenran. Ban yo ya kata ka jing bam haka mi jong usim. Kumba u Mephibosheth uyo ban bam haka mi jong usim David. Kakot ru yangi ban mi nang tanah po Lodebar. Ban yo ban bam haka mi jong utrai. Ban yo ban yak hawai mi lem bat u. Kadon ru ka jing khot bat ka challenge yangi. Bangin lej saki Lodebar ki badan haka dikari ke jongi. Ban rung saki Lodebar. Ban ay ka kubor ka babha jong ka jingkermen. Ban kelipat. Ban ay ka jingkermen jong u Jesus Christ ubolong utrai. Haki para mensim. Kibala duk mensim. Kibala nok mensim. Kibala melak syuk ban kikli. Dika khot yang bat ya pi. Ban mi nangta. Ban lej saki diki Lodebar. Ban khot ya ki mensim kibala kodor. Bat kalong ka jingkermen ka bakrau. Ya ka hima ublay. Haba. Nila lej ban say. Ya ki briu. Kibala jak no. Naka sem ke jong utrai. Ublain kerku ya ini ke kubor. Naka bentak ke buram jong u.
Amen. Nginya duai. Ngiay ngo yame akan ran. Namar bedang yay kren bat membedang yay pen sngau jika ketin ke em jong me hapdeng jongi hakani ka step. Badia rap ru yangi bangin sngau thu ya kajing jeliu jong ni kaktin jong me. Bangin mi nakataka lo debar jong kajing em ka baka jamasim jongi. Baka jing em ka badu jing kermen. Hedingin yaman mat ya kajing kermen ka jongi hame uji sukes utrai. Baru ka khot yangi ko traji suban let sakini ki lo debar jong kajing long jing em ka baka jamasim. Ban kle bat ban seipat ya ke baladuk jing kermen. Bat ban syam bat me ubalai bu imat balai bisisha. Tu kerku ya kini kapor. Bat kerku ya kini kasni hibar kowe. Ai ba ke jinglet jingwan jongi hakani kasni. Lau ringkat dak jinglam umen sim bukho jeme. Ngai ngo ya me ba mi sngo ya jing dawai jongi. Tabar ngi dem ngi ngo ngi dawai ba ngi pan ngi ne baro akal kateng jong Jisu. Amen.